Hakasin beningkong ulat kejelau Phagu Chauhan haka arpulai terik nailur ularung ha office Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban play ya ke library jong ke council. Lapdiang buram ya uniu klidu kejela degi rekod ke council ha ke jingelam chief executive member ba penyat sing sim deputy CEM deputy chairman ki executive member bat ki officer. Haka jingkren pediang sngobha yu ulat ha office KHADC uba penyat sing CM ula penpaw ya kejingkemen ke bakraw halor kini kejingwan kiu jong ulat ha district council. Kanong ri kanong sumar lani ke institution ya kejinglong bekerpang kejat benriu Khasi ha kini kejela. Welcome, Your Honorable, to the Khasi Hills Autonomous District Council. Now we will have the CEM to facilitate our Honorable Governor with Khasi traditional religion, followed by a bouquet which will be presented by our Deputy CEM with a bouquet. Stand together for our national anthem. माननीय CEM, डिप्टी CEM और KHAD किसी के सभी नियम और वरिष्ठ पत्रकार मीडिया के मित्रों, आज KHD लाइब्रेरी के उद्घाटन के यहाँ आकर मुझे बहुत खुशी हुई। मैं काउंसिल के सभी लोगों को, मेघालय के लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। और साथियों, थोड़ा दिक्कत है हम लोगों की भाषाई दूरी में लैंग्वेज की नहीं तो हम कुछ बोलते हमको आप लोगों को इतने की मुलाकात हो गई, अच्छी बात है। धन्यवाद। Thank you. I'll brief Jongka House, Jongka United Khasi Hills District Council, Patubapur, House Nam Kandai Sparks and Fla. House. First session, first house. District Council, Kajungi, Yakaban Yoban Play, Paipa Yaka Khasi Hills Autonomous District Council Library. They ngasoban penpawe kajing ay kublay nakaliang ka council away nakaliang nadu i deputy CEM ba PNCM i chairman jungi iba lamprang bla paremdan tasni naktai deputy chairman jungi iba Charles Marga naktai baro ki EM bat ki members joka housing away kamtam ru ngasoban ay kublay ru yaki officers yaki staff joka council away mentakasni kan long kajing sa kan mau nak saya kajing ya nanti jong council kajing terekam namar ba
hakini ki nyo politely ki snam nadu usnam khat khandai spa san puar bangi yo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa so kusau ar but they minta kan ka kenti bangi yo banbu e kan ka library ngaso thu babon kin tip ke ka library ka long ka we na ka jaka ka bangi lum thop ya baro ki jing tho ki ba pher khamtam habai de kan ka library jong ka district council ngibu de ki kot ki baya day bat ki riti ki dostor na da kalong ha kasinshal khada na du ki sim du ki rai du ki shnong nang ta ngibu abide ki khndo ka siap ngibu habai de ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ka bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenjat ke jungi nang ta ngi don ki record sabade ka ki an ki kendon ki pher ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don ru ki kot hang ki babon kum ki proceedings ki ba ngalapen I mentat ipi kani ka proceeding register ka ba nadu snam khat khandai spa san puar ka first house ha kani ka ha tu ka por ka dang dei ka United Khasi Jaintia Hills District Council kani ka first proceeding nadu tu snam de kum kini kan ki ka belong ka spa ka jingtip na kamta jongi ki bamenta baru namta ka lawe ni sudai bandan ka library jong ka council bangin yo bandum thup ya kum kini ki jing tho ki ba kotor ba ki badan kam ba ngin la ban tip shu ya ka history jong ka ja ingrew jungi jong ka ri jungi but aso komendru bahang ni library nolor kikot ki bapilai bila bun donru kikot jong ki member jungi ki ba ki tho ki ai subha singi kum I ba BM la nong la tho atli kikot la ai subha na ta ki ki member ki ki nong tho kot ki la nani huru ki la don ki ba ai donation ini kan ni dikakot ke barindu hang ni po library kan ni nadu snam khat plus pa san pu san te kum kini kan ka ba ka jingthmu jongi kum ka council ka long ba ngin penrus pa I ka jai penriu khamtam habidi ka jingkit te ladang ni kum jai penriu ni suthu ban trishtom ban wat jingtip habidi ka jinglong jingman jungi ya kata ka bangi ong ktin nong we ka origin nang nung imi kum nung ya im nya sa kum nung ya trishtom hakipor ndai shwa ka library ka de ka ba let sila banong ba ka download ya ba aro komputer ke jingtip then nang ni shakmat ru naso ban penpau ka jing ai khoble namar kani ka jing sedang ya kani ka library hadis council ni sedang ru da ka jing ya tip lang but I librarian la po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya dan benta jing trishtom lang I deputy chairman jungi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jingmot ki jat kot ki bangi hapan bu hangni te ka bakhat do pi dang kan mau ha katu ka por ka bangi ni khot ni ki research scholar kumba sau pongwat ai ka bangi la approve da ka committee ban le research halot ki sau